Parloh akan nega video leban rakspi ke film Kandikon 2019. Tunggu ni pin os pang ke film. Kani ke film kesedang. Hakawe ke dukan restoran. Dan lain ke video ke bakar teng Steve Omaj bat Bobby. Kili pelan ban petud ya kawe ke jeng pen show ke bakar teng Dr. Dead Side Show. Ke badan ha Halloween. Da ke bah show ya we nong tre jong kata ke show. Bakar teng ucakap. Kakarol ke tengah jong Steve. Kam sniu tanan kata ke jeng temu ke jong ke ban show ya tau. Nong tre jong kata ke show. Kalak hangi ki Henry kita ki priu kim ngeng hadin ka jing ya pan be ke jongki ki la khodi august ki li tho yu ya ka jing thmu ke jongki august ule ye join bat ki ho ja ko priu priu badan juduna ha ka bor perkhat ude botre ha kata ka Dr. Dead Side Show udan ke benta ban ban e ha kata ka jing pen show andala de ka pori uban le ulara e pumpkin basket jong o ban le no sa kata ka show hakata ka show Steve udang pe yu na ka jing khang yin ka tanga ka jong o ka rol ka dan ha ka jing koslai ya kata ka jing thmu jong tanga jong ka bat ki ken hon ka jong o ban pen thod eo jakom tanga jong ka lo ong ka am de ban koslai kata andaw li yo jakom ba ulawan ha kata ka show ula khod ka ban ye le no ule sar ude master jong kata ka jing pen show ude magician yo jakom ba one slam ula mai u hang ta ba one slam ba le de ka por ki ban kin snack no ya kata ka jing pen show ko jong ke ule sar ula sedang ya kata ka program ko jong ke kat ba kinang up yo jakob ule sar ula ajing kren sakino ngap sabar na kata ka show kat ba jakob udang mod ban le kata ka show umai bat ken hon ko jong o ke labat yu bat ula ong yu sepen ino ingi ya kata ka show ko jong me hadu kano ka jing la ka jong me jakob ula pitar ya kata ka jing pentot ko jong ki yu ule niat yo mai ula kelan hamadan ha kata ka por barok kita ke piru kila pitari u kila show yu hangta adu ba tim priu show ule sar haba o yo i ba cha cho jakob ula sniu pitar ba ya kita ke nong shon ula pha e ke parolok jong u bandra no yo jakob chapo ying haying jong ka rol kala koslai namar ka jing cho jong tanga jong ka bat ki ken hon ka jong u ba ki show ya jakob Steve long ka am de ban koslai kata namar ba de ma uhi ba sedang umay long ha ka de kata nile shoy ude namar ba ngiya da ya lade akarol kal sniu pitar ya kata ka jing ong ka jong ke bar kala kreni ki de ka basniu dasar ula isan iya jakob ya ka jing cha sho ka jong kumta ula shimi ka kot bat ula shimi ka mas ka jong ula pan phong yu de ka mas bat ula duwai na ka mata ka jong hadin ka to kan e por kat ba udang song sniu si ula yo iya jakob ba ula im bat ula la ban ya Ulit sam kat ba udang yai de kali yo iyo jakob ba udap da kasnam baro cheringe ula pan sange e kali ka jong ban lek pe yu Henry jakob dan show ula wat yu hangta yo i show yu na office ka merci kala phone cho kala phai u ban wan cha office andaw lo wan hangta uli yo i ka karo ula kali ka i ka baja merci kala phai ka ba kani tho yu ya ka i ka ba kala deb ya tho ka karol kali tho yu ya kata ka jingja ba cha show jakob jing sedang kata ka jing ya show ba jakob kata ti ya mai ula show yu bat ki para la ka jong u hangta ka karol kala snyo si bat kala yam ka merci kala kali ka ya kata ka jing ya tho jong bobby ka rol kali tho kat kom ka jing thu jong bobby ba kila shoy u hadu ba uliyam pulit sam ulo ngam yo sniu kata ha ka jing sha la don kum kata ka jing ja ki de ban wan I report ki pulit Henry kata don bar ulong on sa klina na omai o khun jong ka rol kala teng bat kala ong yu sang wat ya tho ya omai banga wan hang ne ulong ka wat om teng kata ngam ya tho yu bat ula phai ka pakan le no shi ying hadin kata lu wan to kin na ulestar ya kata ka jingja ka baja menin kemet lastar lo ong yusam kanunga sniongo eme ma melawan manwa jingtip chapang ka jingja ka baja ya u nong tre jonga ka jingcha chok ka jong om lele ba u la koi himanta baru long ro ya pulit sam ngam ju yo i ke pulit hang ne ba ka ju ai jing ya da ai ke priu ka ju ai tang ka jingtip hadin ka jingja usam lo ong hoi ka de kata baru lu kali ro yu sa ka ipat men au lastar lo ong ngam la ban chania ai ke pulit hadin kata ula le chaying jong jakob ula pha pli ke jing khang ba kwa bani kren bat u jakob la pi yu tang na ke jing khang yet u klem pli u namar ba usam yo i ba om don briu hangta ula le no ka karol marwe haying ka don ha ka jing teng kliyo sneo badan ba phone umai kala li ban chim ya kata ka phone kat ba kadang i kren phone bat u kliyo sneo badan ba wan kala li pi ha ka jing khang yet u still ula wan bat ula penting i ka karol ha kata ka por kala kandet bat kala pitar ya u ya ka jing penting ka jong u i ka Steve fulong ika wat am ting show jakob la koi menta kala kali u kumno utip ba kali pentip se saki pulen
Ustiu fulong ngam tibi kata tang ba ku pa jong umai ulawan chengo yo Jacob haying ka jong o badulong roika wadam tieng sho nandu mta haden kata kala lei kando bad umai ba upha wanika kadan ha ka jing chap tieng kala ong yo ngam tibi ka ba mikran ulong ika ngatip ka jing chap tieng ka jong pi dinamar ka jing le ka jong ki ha kata kamet ba u yo i ka bakawan ha kata kapor bad kala pen na kata ka jaga baduli thu ika ba ula deb ikran bad ku pa jong o ukarol udang em ula koit mata ula maham yaka pakam di ban yato yano ya kajing cho kajong kiyu ukos kat ba udang ton haka kamra som ulio iyo pumpkin basket jong Jacob ula shimi kajing bam bat ula bam kat ba udang bam hangta ulio iyo Jacob ulang kentit yu bat ula krens niu yu ulong ro utip yu ude Jacob haka takapor ula bitar bat ula ksi yu hangta bat ula klong ya kisner kajong hadin katukan ipor kipulit kalawan ban pi ka medyap jong ukos hadin kata usam lo lei bani kendo badu para jong ukos ula phai u ban lei no cha office ban file FIR utau bri upni ula cho ban lei cha office ula karpa di u ban yara ban file ka case kumta usam ula phai u kan ran ban yalam yu cha ka office ban file kata ka case hakata ka por ka karol ban Steve kilawan usam ula kali ki bali piwan hang nei kili yeto yu de ba ki yos dio ya ka ching cha pan yap jong ukos usam ula kali ki pidon ni em ban yeto yanga saya to no yanga manta lada pidon tegli yeto yu chpang kata ka jingle ka jong ki yaw Jacob bat ki ting ro yo kin cha pan yap kum ba cha pan yap ukos usam lo ki kim ti ban ting namar ba utip chpang ka jing cha pan yap jong ukos kam don jinge de bat ka jingle ka jong ki hadin kata usam lo khot yo fox ban li to kit biang yo Lestar haying jong karol ustiu bat ka kele perkhat chpang kata ka jing cha pan yap jong ukos kala pelong ki ban chep ting cho lawan umai bad Bobby kele keren chapang kata ke jeng chapan yap jong ukos usti fuli thu iki don gibriu ki bayo I hakamet yap jong ukos badan ga kandikon kala pande ba pan yap yu udi u Jacob umai ulong yu la da dri u Jacob ba pan yap yu ulala ban pan yap phimut ba yangi baro ro ula ban pan yap se usti fulong yu ikata ti ngimla ban tip ngidi ban husiar ba sho mai ulong ki kidi ban klen no ikata kimti ban perkhasho lada kim la ban klet sadi no da kata wai bakin klet ikata baro usti ulas nyu banjur ya kata ka jing ong ka jong o ulong yu Bobby ka biang hikata ula lei no Bobby ula body uban ya kren biang badu hakat ka por luyo yaw pumpkin basket jong u Jacob kat ba udang khode Steve u Jacob ula mi na den jong u bad ula ksi yu hangta bad ula khlong ya ubon lom jong u kat ba Lestar udang don hakachaka trei ka jong u ulio kita ki pulit ban ulong iki page ke epikwa usam ulong yu ni kwa ban ikran ban me hakachaka private hang taw Lestar ulong iki pimut ba de manga se bale ikata usam ulong yu em ni klem mut ban ong kumta henry ni kwa ban tip chapang u Jacob shano udan ni kwa ban ikran ban ulong yu ngala de bi tho yame ngala phai u shaying ba un chong thai haden ke jing cha cho ka jong upulit konrad ula abi ki habar anda kelemi ula yitho iki ya ka jing cha pan yap jong u Bobby usam hamar baw yos ni kata ula pi chaw Lesar ulong yu wadam pi changa te kata por kita ki pulit kila le ban pi ka med yap jong u Bobby usam la kalina konrad manuba labi kata ka jing cha pan yap ko jong konrad li tho de ki ba sa para marjan ki yos ni ba ulen nia te ula phai u ban to kin no na kita ki ba sa para marjan bakin lab din ya ki badan kdi ban pan yap yu usam lo le cha office ba uli tho I kamarsi badan sa wipat ubaca penyap upara lak jong umay ula subaya nong penyap ude ujo hibreu ubah penyap ya okos padu lepai ka ban pona chike nong thok khabor bakin thok khabor ban pamna ba ban khang korfiu hakapor men met la takilap uno bayai halanti ni surok kin sakem be napang haying jong sa mule tho ya mai ukon jong ka jing cha penyap jong kos bad Bobby ka sedang kala bande na ka jing cho ka jong ki yo Jacob ha karnewa badu li tho yu katanat pulit ka khang korfiu ula khang yu ba de jo ban mi sabar hakata ka met kila leiban kan rai kay jing jong u Jacob haying ka jong u kila lam ka wega berni apo kata ka berni kila lam ka wega chandrong kle brio ka karol ban Steve kat ba kitang don hasinama kaliyo iyo tonga jong ka ula kolon hamadan ba ula cha paniap hakata ka por kala ting bat kala yam lawan u Jacob kaliyo iyo kala ting bat kala phet hangta u Jacob liyo ban bat ika ban ula klong ikipitet ka joka hadu bakala kla hadin kata Jacob ula telat ban ula kelon hamadan hadin katukan ipor lawan Lestar ula rayu chaka ying ka jong
Kipulit hamar ba kiyo ay kata ka jingti beran kilawan kata ka jaka ba cap meniap kita ke arngot. Hadin kata ula pon sa umay ula ito yu kakarol bat ustif kila cap meniap. Ula khang yu ba deso ban mi sabar. Umay ula snyo si bat ula snyo bitar ti hakat kapor ula leywad yu jakop ha karniwal. Ubisop lawan kali yu lestar ke ik baja yu jakop. Lestar uli ito yu ya ke jingkalon ka jong o de namar ba udunas nam. Ti ula pa yu ban penyo ay kasnam. Karniwal umay ula khod yu jakop ula pa mi yu sabar ba utib yu udan hangta. Ubriu jong lestar ula wan bat ula tangon yu de ka khali ka jong o. Hakat kapor umay ula kelon. Hadin kata kelete yu. Pa jong ula wan wat yu ula lab yu lestar bat ula kli yu shanu ukun jong bat ula maham siet yu la da yatho hakat kapor ubisop ula wan na den jong bat ula tangon yu de kat dong siloi lestar ula shimi katari bat ula od yu rendang jong bat ula ra ya ka khli ka jong ya kata ka khli ula boy ka ha jrong ka kali pulit umay ula lai na ka jing cha te ka jong bat ula ya ban phet handaw la po ka jaka ba ju pen iso lestar Ulias niyo ya kijing keren na kaspikar, kala penting yu. Andaw liya iya kakali jong kupa jong o. Hakat kapor ulas niyo kumen, ulay lay sa jan jong kata kakali. Ang tao liya iya kakali jong kupa jong o. Kadan hajrong ta kakali, ti ulati. Hakat kapor lawan ujakop. Ujakop liya ban pad yu bad ulakuray u hangta. Hadin kata ulakat ikiti ka jong o, baro arliya. Ulastar ulawan, bad ulaya o pumpkin basket jong o. Ujakop laklong ikibinet jong o may baro koy, bad ulabu hata o basket jong o. Ya kita kipinet ulestar ulasna kping bat uladi kawai kan thai kalwan ban the diaw ta kping kiyo I bachna da kipinet kal I phalla bat kal arta tin ban the diaw ta kping kal kali u kumno kumne nga I kumba chna da kipinet ba sisa ulestar ulangka kumba phiyo I ya kitiar ke banga di baro hang ne ki don hala ki story hala ki khana ka jong ke te kaning ka film kal kut no hang ne Para lok lada pisniyo tanan ikanig video snu ba like ba subscribe ngesi kendo para hakaway pat ko video kublish bon